ya gibling bat kendo da gabor jomi play ba crow mi la thau ya gibling bat kendo da sankti jomi play ba crow mi la thau ya gibling bat kendo da gabor jomi play ba crow mi la thau ya gibling bat kendo da sankti jomi om don ka bamla ban mi om don ka bamla ban mi play ba krabor krahagi kambat kum nong sala om don em om don jing e om don ka bamla ban mi om don ka bamla ban mi om don ka bamla ban mi play ba krabor kraw haki kambat kum nong sala om don em om don jing e om don ka bamla ban mi play ba kraw mi la thau ya gibling bat kendo da gabor jomi play ba crow mi la thau ya gibling bat kendo da sankti jomi om don ka bamla bat mi om don ka bamla bat mi play ba krabor kraw haki kambat kum nong sala om don em om don jing e om don ka bamla bat mi om don em om don jing e om don ka bamla bat mi you roi try Hari kapol mata ni pedang sabai pi sasisian pat syakani ka jing syakri na ka Baibl syaki Khynnah ban hakani kapol mata ini ya syaprang ban beteng ban hikai beng pi na ka tiang jong oblei henrei haswa jong kata pi dan ya khamat ka jongi di ketial dan ni ka bol bat ka bat katukan ni tili kitian makom uso sketch pen atare marble ball tong ini apa menta kino na kini gitiar ki bangam ha bat ki bangam ha ngakwa ya phiru ba phini sim menta lang ha kani kapor to sedang sya mangam to ini ibon ngam na em gas pi atharai em ngam ra em ngam to ini pet ma ingam to pila rong to uso menta ngin pet ngam na em tharai uso tau ni be yang ngapa ju persang to ni pet menta em ngam tu ngal arong to kan sa ba phiu ni ngam le yes em ngam to la đây to marble menta ngam le em ni tengah tikna bu ngam be tengah kemen phiru pinjang gunjer lang bat nga to ngini pet menta yu ngam to ngila deh ni ru to ngali menta kidan kitiar ki bang ngam bat kidan kitiar ki bang ngam ubreu pat hatu ngam ne em te bangai skam baro pia menjur bat nga bangi ki brie ma wei pi brie ngam hapo takadaw habang ilet siki ki bahe bha ni don kam gitiar bania daingi na dangi ngam jelop lanengi hap kham tam le ada ngem nang ban jingi ma ko mangaru ngam nang ban jingi makermen baro pia tip dei ke kata khatiar to kedan hang ni ma ka life jacket dei to idan ni be parlok ma idan ya kan ya ka ma ka lina jo henrei pada life jacket jeng ong kom noi i lada 4 life jacket ngadung duat ban syong hatu kalieng nabar balai mon mama ngating wah ki bahe bat ngating yo orang bakla ngaha bat ngam de onda bila dan ke life jacket ngaselaban mo syong hakalieng ke jong i balai ngiting namal ba om don ubri ubala banyat halor dai ne am
Tên rây ngà kén ma pat na kak tieng jo blei ka bai thu bau Jisu Iaid Halor Token menta kasngi ini pet na ka Bible ka baya thu spang ka ni ka jingja ka baya thu spang u Jisu bat ka bor jong. Ngi plet lang ba nya pet lang na ka gospel ka ko Matthias ka nong ka ba khat sao ka dukhat ka ba afwar hadu kala balai phulai. Ka gospel jong Matthias ka dan ka testament ka ba rem na ka ba thamai kam tu. Ka ba thamai dei. Token ini pet lang ni ka ni ka jingja. Hadin bau Jisu la dat ban hikai ya ki pat ba ula pha iki senran bakin let ban kiu hak ta ka lieng bakin let nyo hashwa jo u sha siliang Bat ula pelat no ru ya kipat ba, bat ia la depat ula lek kiu Halor ulum. Nale ayu hang tau lum Ula pelut bor ban duai. Bat ula dan sa hang ta haduk jan miet marwai. hadin kata kani ka lieng basyong kini kisenran ka dan hapadeng duriau bat namar ka jingat pelong jong kata ka duriau bat kata ka jing jor jong kata ka er kani ka lieng ka akhi ba te pitieng ne am le habakhi ne mo ban miet habakhi ka lieng ne buwan ka eryong kini kitieng kumangir kitieng kini ru kila tieng namar ka jingki jokal er ba ka jingat pelong Dia haka jing up miet ka basau, haka pormen step perngap kata ka ba, por lai hadu unriu bejem step, Jisu ula let chaki, ukram syong na kawai ka lieng, unriu ula syuyat chaki. Kamu belayat halor Hooj, hadu bala penlong ya kisenran ban tieng bat kuyup ha, namar baki mut badai karengai. Hooj, kila tieng hadu kata-kata, mau hadu ba kila sedang ban lenyal. Kisu kata ka lenyal? Kila lenyal jam bahari ni em. Henry habau Jisu ula yo i yaki, ula ongkum na yaki. Tulong slur, day mga watchep ting. Haba kisenran jong Jisu, kia sengau ya kata, uwe na kisenran jong Jisu, bakateng Petrus, ni, ula ong, ku try, lada medeo mi utry, tu hukum yang bangan wan syami Halor Dia uji suruh ula ong hau, doan. Dia kumtahi, undi Petrus, nasdang ban hiar kaling, ban let syau Jisu. Kamu Petrus uyat hau Hoi, ulayat Halor ban let syau Jisu. Henry Petrus ula ngam na. Hoi, ulangam, namar balai, haba ulayat katu kan ni, ulai iya kata kajian pelong jong kaduriau, bakal ulas syepting hadu ba, ulas dang ban ngam, ulas dang ban ngam. Kamu Petrus ula ngam jelap bat iap na. Namar ha kata kelemat hi, ulah perta syau Jisu, bat ulang, try, tu pen yang Dia kum tahu Jisu ru ula kena laki keti, ba ula kem yu, bat ula ong ru. Ame baret kajingat, balai ba meda sengau artien. Dia hadin kata, kini baru arngut, mak kilayeng kilayat, benlet syaka lieng. Baru gibadan hak ta lieng, kilaya mani ya bat kilaya pens kamru ba Jisu ulong. Ukun ulai. Limba ke jingja ke bangilai i hakan ke sengi mentah bahkan ke jitu Khynnah ngenyepet sau kali ke jihikai Kabanding kong kini ke jingja ke penskem bau Jisu ulong bakrau badan bor bat dan ke bamla mau batu hau breu kalong ka ba kabam ila manlong manyat ha dai ne am henre Jisu uyat ban iru bawat Petrus ru uyat Halor kat bau dang syane anu hau Jisu kaba arpat Nyemdei ban sengau artatien ya ke jinget ke bangidan hau Jisu badru ya ka jingiet ke bangi dan hau yo bangi nengi hapno kumbalong Petrus henre ngide ban ngat bat syania hau da kedok nut jangi baro
Tong ini pet mentah ke balai pat. To. Ni Gabriel. Mene mo ngi pong ya ka life jacket ini bangin yo ban light nai. Ban light ban hap ne ban yap hapo. Lan ban ngam jelap om. Henry kenang bangin pen ya ka men sim jong ngi pat. Ka ngi don kam. Ni dan kam ni do. Ya Jisu kenang bangin yo light bangin yo ya ka jing pen bangin light naka jing yap. Oi, ka jing yap bom jukut. Kenang baun ai hangi pat ya ka jing bom jukut. Ka bakat do pat. Jisu mene wang gudo kum tuha kisenran long silor day mga watchet ting. Ngangait ka niru ka day ka jingkran yangi magim day mangin ting haba Jisu udat hapo jongi. Ban haba ngiru iya ringkat badu. Bapin ken mau ya kini ki jingikai ngan pin mau lingkot ya kini ki mat jong ka jingikai. Ka baning kong Jisu ulong bakrau badan bor bat omdan ke bamla batu. Kabaar pat ngide ban nget bat syania hau da ka do nut baro. Kebalai ngidan kam ya Jisu ban yo latim. Kabasau pat ngimde ban tieng haba Jisu udan hapo jongi bat habangi bat ya ringkat bat u. Na kini kisau teli minta mau kwa IP bapin yit dia. Dan kado maka badan apo jopi kabala arta tieno e ka jingai ka pidan hau Jisu maka pelong ipi bala si ban do no ka jishania pidan hau la ka long ku ka jingpang ne kado ka jing tenga kwa ipi ne ka por ka mentang ba pin pan bo no blai pin pa sho blai ba pila ban yang scam pila ban yai ne hau ha padang ki ki jingele ki ban wan ka jim jopi ki ban pen arta tien ne pen hap no ipi na ka jingai ka pidan hau tengi dan mentang ni imes dari ban duai ke pang nam ta jopi ban duai nam ta jilang baro bangila ban yang scam bat kham tam rukum ju bangila ban penan kam ya ki jikai ki bangi yo ha ka dikasih mentang Token mentang ini duai lang try ngi ngongo emi hakani ka por yakani ka jinghikai ka bangi yo hakani ka por ka mamenta na ktien ka jongme ka baya dei bat ka jinget bat ka jingshania ka bangi dei bandan hame yarap try ngi hikai bangin nang hala ka sngi bangin bu ya ka jingshania bat ka jinget ka jongi tang hame yarap try yaki khap ki baret kham tam Jisu bakoror kin long ka jingker khu ka bakrau ling ba jong ka ne ka jinghikai nga IT hame kini ki jingi kai baro atrai tu dalam dan kat mame nam ta jongi lang baro kini baro apa nak ting Jisu menta shubam syukur kata amen ai kublai na kam ta jong pi baro kibala shashko ne ka jingi kai ne ka si menta tingi na poi sya ka bawa jong ka jing syakri penuai kum ta bangi kampat ai kena makin le Okey to, nyepet. Ayu imes idan ban ai, nak kamta jopi lingba ka deka kelas bamentang. To, ngadon hang ni menta bat nga kani ka sheet. Hang ni gidon shipo teli ki kentien. Pila ban penbet ye kini kidak, kenang ba pinyo ye ki kentien ki badai. To, kini kentien baro, gidon ha kani ka lendong, maka bangila de ban ya, pule bene. Pila ban le kani da ka ba pipo swai kani ka video salpet bat le dan ni pila ban shoot screenshot ru ya ka. Okay. Ni ai kublai nak kamta kani ka activity ban ngai scam la pile kani kana yarap su ye pi ban ken mau ya ka jikai ka pila yo ha kani ka singi ka mentang. Te hadu bangin dia syampat bat pi ha ka wei pat ka por tu ublai unang nei dan ringkat bat pi bat ru un kirku ye pi. Bye bye.